Halei sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Na ka liang jong ka Iran katkum ka jingïathuh jong ki reports ka la sdang ban duh bor ha ka jingïakhun pyrshah bad ka Amerika Israel. Ki reports ki ong ba ka Amerika ka la pynkhlaiñ ïa ki ter thma ban ïakhun pyrshah ïa ka Iran. Sa ka Israel ruh ka la pynkhlaiñ bha ïa ka ground invasion. Sa ka kynhun NATO ruh ka la ap peit bha ïa ka Iran. Ha kawei ka jingïakhun katba ka Iran ka dang set missile, ïa katei ka jingset missile jong ka Iran ka la thew bha sha Israel. Hynrei na ka liang jong ka kynhun NATO ka la ap khanglad noh ïa ki missile ka Iran. Katba set ka Iran khanglad ka NATO. Dei hangtei sdang duh bor ka Iran ban ïakhun bad ka Amerika Israel. Namar la ap wit noh ki saiñum ka Amerika kita dei ka kynhun NATO. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.